haga kerteng ke batiang ba im badan bor jong trajing bolong Jesus Christ nga ai ke blai ipi haga ne kapor kene kapor bangin pendam bangin bu Jingduwai naka bynta ka jong pi namar ka bangai i haki video Jingduwai ka banga duai ka pi pa duai don na pring pi pa duai ba pi kwa ban yok kon kene kapor sa chisen ngan duai na bynta ka jong pi yin pan kita ki khon na ublai ki khun ke jing ai jong belai ki khun ke jing kar khu ki jong belai tengin pan no belai pan da ka bangai au pi pan ngai utrai un le isne ye pi bar utrai un kar khu ye pi wat arta tin au pi pan bu ka jing ai nin duai na ka banta ka jong pi don na pring pi ki long kami pi pa duai na man ta ka long yin ka long sam ka jong pi ba pi mat ke jing at ba pi kendu ke jing at ha ka yin ka sam jong pi ko long ka mi ke ne ka we ko ban ong yi pi an na pi la mat ke jing at pi kendu ke jing at ha ka yin ka sam ka jong pi ki ke jing at ka pi mat ki ke jing at ka pi kendu ken mau om de ba pin ong yo blai a blai pelai ki ke jing at ke jonga blai weng ke jing at ke jonga em pan no blai ke ne ka we ong try ai boringa try Christian boringa try ai nga ka jing start bangan job ikini ke jing bangan job ikini ke jing kata pan na oblai don na prenyo piki kun samla ki bakwa ban shekri yo blai ki bakwa ban boot yo blai ki bakwa ban i yo blai pilap komen ki video jonga ka bangale i bat nga Christian ban duai na ga banta ka jong pi bat ka we ko ban ong pi ko ki kun samla eka eka bau try bu ka do not jong pi ban i yo blai ban shekri yo try ban ko ngo yo blai ban le eka mon jong blai kata ka de jing bu ka jong blai they can mau ya sha prang kata what can run shedin ko ngo ye kata ka jing bu jong try ha ka do not jong pi phone chenga ngila duai mata jong pi na ka phone ro pila kwa ban i yo try pila kwa ban yala making ka sam jong pi ban shekri yo try bat ka we nga ong pi ko long pa pi de u long pa upide ulong pa piladon ka jingkit kli e kayin kasam dan kan mau ka ne ka wai yalam ye kayin kasam jong pi ka ying ka bating burom yo blai penlong ka gm jong pi urang ba ye bo try ublai un chem snyo ba hap ka gm jonga jong pi daga ka gm ba pi im ka kum ka mon jong blai ublai chem snyo ba ka gm jong pi ublai chem snyo ba ka gm ka jong pi im ka gm pa snyo ba yo try but ye ka ai ba pila kwa ye ka ai go pila trang ye ka ai bo try bu ka do no jong pi kalong ban it no aka ki jing sngo ba ka partai bat ke jing ijili ka partai pi kon jing ban shekri yo try pi kon jing ron boot yo blai nado matawat kan ran dia wat paidin la de pi paidin ubli sngo ba la de paidin ubli it no efi de te daw ya shaprang yai ne aga jing e yo try te ye ke inka sam jong pi yala me ki koni kti jong pi yala me ki inka sam jong pi yala me ka lok ka jong pi ban shekre yo try ban e yo blai don na pre pir kum jo ki ba pang ki ba shitom ka da khat met jong pi man ka por pi ut pi yam pi ling a pi pisa ka jing pang ka jing shitom ka te ka khom i ka da khat met ka jong pi pi singo jin jar pi singo kuslai ka jing pang ka jing shitom ka da khat met ka jong pi ka we ko ban ong ye pi baro ken mau namar ka bangi iba pi komen lang baki video ge jonga pi dona jing pang jing stam pi lang apisa pi kuslai pi jenjar kinenga ko ban ong pi haba pi ma de jing haba pi ma de jing pang haba pi ma de jing stam ma khat mat ka jong pi ki jing pang ko ban ong pi ki jing pang kim ju wan no blai ki jing pang kim ju wan no blai ublai ublem ju ai jing pang ge breu ken mau ublem ju ai jing pang ge breu ublai ai ngi kamat ke bakia ka bakoi Henry usim jaga jingdom pipet ujab kum no mano ba ai to jau ujab de setan de te kadau ke jingpang ga jingdom buan no setan ni de ban duai ni de ban be ni de ban shop e ke jingpang ga jingdom bakin lek no da khot mat ga jonga da khot mat ga jongpi bangin yo ka mat ka bakhia ka bakoi aba mat ke jingpang ga jingdom aba kendu ga jingpang ga jingdom ken mau om de pen kuslai le de om de ban pen kurmar jingmot om de ban pen ki phalo ke jingmot jing perkhat em aba mat ke jingpang ga jingdom kmi chato bakam kraw kmi syok kata ka ki kam ke bakraw jong blai nget kene ke wai ngamat ke jingpang ngamat ke jingdom ngadon ubakam kraw ngadon ubakraw uta ublai jonga ujisu jonga ude unong pan kia u doktor jonga jongpi jongki met kimen sim ke jongi ude ujisu udon mor pan kia epi namar ude unong pan kia
Namar udai ubabha bat unong penbahaya nga unong penbahaya pi. Hallelujah. Pitip na ublay long babha, ublay long bakhoi, ulong ubabha. Bat ki kam ju ubarok ki long ki babha. Uba penbahaya nga uba penbahaya pi. Tene ka por ba menta ngan bu Jingduwai na ka menta ka jompi kono ka jaka ka fidon hang no fidon shimenta bat nga ka ne ka por la re pilong bala kloi shimenta ne ka por haga jinga duai lang bat nga ka ne ka por to ne duai. Hallelujah, try, hallelujah, blaze nga, hallelujah, Jesus be try nga duai ni benta ni ki kong ko try ki batrang ki basiang ablay ban yo ki kon kan tay kon cendrang na me ko pa be nga duai ko Jesus snyo bahalem blay weng no ka jing pentuat ablay bat ka jing penwit at khot mat ka jong ki ko try rap le me ki ablay nga isnay le me ki ko try rap le me ka jing trang bat ka jing sliang ka jong ki ko pa ye ka men le isnay le me ki ko try Jesus be nga ko try amdan ka bamla akhmat jeme barok kalong ka bala akhmat jeme ko try mela ablay ko try ban jubab ko try Jesus be ko try jika ka jing trang bat ka jing sliang ka jong ki ko try Jesus oh blay nga duan mata ni kalong kami ko pa bamat ke jing ke badan ke jing ko try ke badan ke jing le ke jing em ke jong ki try men pan shed bor ki men kershan bor ki ko try men pen ko bor ki ko try ki nang ban job ke jing bat ke jing le ko try Jesus be weng ablay ka jing sio kurmar jing mot jong ki ko try pen bet ablay ke jing mot jing terkhat ke jong ki yarap le me ki ko blay jong hallelujah yarap ni kon samlar kom jo ke batrang ke basliang ko try ban shekri me ban bot me ko blai ban le ke mon ke jome ko troy bat scam ablai ke jing em jong ke ai bor ke ko troy kala ban yai ne ko troy ai bor ke ablai kinang ban im shisha ko troy ke bakat kom ka mon ke jome ko jisu e jonga o men sim ko men ya la me ke o men sim ko men ya hikai ke ya rap la me ke jing em jong ke ko troy nga dua me tan long ko par kom ju ko troy jisu ba trang ba siang ablai e ke bolo roi ke ba ko jing mon ban bot ye me ko troy ban le e ka mon jome ko troy ban te ke hing ke jong i ko troy ablay wat e no i bat scam i kershan bor kershan bor i ko blay jonga kay ka sam ke jong ki ko troy rap lem ki ko jisu e jonga yarap lem ki ko ni kti jong i ko troy yarap lem ko troy ka lok jong i yarap lem i ko blay jonga e ka kewirgin shekri mekin i me ko pa e jonga nga duai ko blay badan ka jing pang badan ka jing stom khat met ke jong ki ha ka por ke bakan tanga nget ko jisu nga nget ko troy mede shisha uba kraubor ubadan bor u jisu ba kraubor melong jisu badan bor ko troy mede nong pen kia atroy jisu be nga dua men pen kia ko troy kini ki parlok ko troy men pen kia e ko jisu be nga nget ko troy da ka jingjingam snam jeme jisu on pen kia e ko blay jonga kin yo mat jing pen kia jing pelat ke jome try kin yo mat ke jing pelat ke jome kin yo mat ke pen kia ke jome shim try ki por ki benang sa nga it me ko try nga nget me yo snyao ko pa nga nget ablay me pediang ko jisu be shim shim me barok nga ai ka buram kata ngo jisu ni pan amen amen ublay yo ban kar kui fi ublay don kat lembat pi nga kwa ban ong ne ka por bamta ba kini ki jing komen ke jong pilang baki video jengi pi pak duai kini ngala pendam ha jing duai dan ngi scam hang nuang no fi don ru ngam la ban itu pi pi den e are pi komen ki video ki jonga bat ngalai ni jing komen jong pi ngala pendam ha jing duai bat ngek utrai unle isnai pi ngek utrai unjubab ye ke jing don kam jong pi ublay yo ban kar kui pi un kar kui ngi lang baro namanta ka borom jingo